others to the eternal road. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Ka syiem Sheba ka dei ka syiem kaba riewspah, kam dei ka syiem kaba duk. Lah ban ong, ka don la ka jong ka hima ka jong ka, ka don la ka jong ki shipai ka jong ka, ka don la ka jong ka spah ka phew ka jong ka, bad haba ka la ïohsngew shaphang u syiem Solomon, u ong, "Heh, Solomon ïa uta." Ka la ïohsngew shaphang kata ka jingstad ka jong u, ka la ïohsngew shaphang kata ka spah jong u, hynrei ka ong, "Kham bit ma nga." Ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh, 1 Syiem lynnong ba 10, ka dkhot ba nyngkong ter ter ka ong, "Te haba ka syiem Sheba ka la ïohsngew ïa ka nam u Solomon shaphang ka kyrteng U Trai, ka la wan ban tynjuh ïa u da ka jingkylli kiba eh." Ka wan ban leh aïu? Ka wan ban tynjuh. Ka wan ban ïa challenge. La ïohsngew. Tang ba nga kwah ban tynjuh ïa me, me dei shisha ne em kum uta uba nga la ïohsngew. Ba ka Baibl ka ïathuh, ka la wan sha Jerusalem bad shibun bah ki nongbud, ym dei ka khlem wan marwei. Ka pyni la ka jong ka bor jong ka ba nga ruh nga dei ka syiem kaba riewspah. Bad hangta ka wan ïalam lem bad ka shibun ki nongbud. Ym dei tang ki nongbud, lem bad ki ut kiba kit ki jingiwbih, bad shi katdei eh ka ksiar, bad ki mawkordor. Te haba ka la poi ha u Solomon, ka la ïakren bad u shaphang kiei kiei baroh ha ka dohnud jong ka. Kane ka syiem haba ka wan sha u syiem, kam shym la wan kti thylli. Ka la wan jingshisha ban pynrem ïa u syiem Solomon, me don katno, nga ruh nga don, ngan ai. Ngin ïa peit me riewspah katno. Me don katno. Ka wan bad kita ki nongbud jong ka, bad ym tang kata. Ka Baibl ka ïathuh hangne, ka la wan kit de lem bad ki ut kiba kit ïa ki jingiwbih, bad shi katdei eh ka ksiar bad ki mawkordor. Ka mut ym dei tang shi tola ar tola, lehse da ki spah da ki hajar tola ka wan kit. Bad ynda haba ka wan hangta, ka la poi u Solomon, ka la peit ba ka tynjuh u Solomon, ka la share ïa kaei ba ka la buh ha ka dohnud jong ka, ngan tynjuh kane, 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 kane. Bad hangta ka la dep buh lypa ha ka jingmut jong ka, ha ka dohnud jong ka, haba ka ïakynduh u Solomon, ka la ïakren ïa kata kaei ba ka la pun ha ka dohnud jong ka. Ba ka la tynjuh ïa u Solomon. Ka la ïakren bad u shaphang kiei kiei baroh ha ka dohnud jong ka. Bad u Solomon u la ïathuh ha ka ïa ka jingkylli jong ka baroh, ba ym shym don kaei kaei ruh kaba la buhrieh na u syiem kaba um shym la ïathuh ha ka. Ka mut ïa kaei kaei ka jingkylli, nga ngeit ka syiem kam dei kaba bieit. Ka buh jingkylli. Bun ki bangeit em, kim ju kylli jingkylli ki pastor. Kylli jingkylli ïa pastor. Lada uta u pastor u lah ban jubab, yes! Kata ka dei ka jingkylli em, ba bun kiba kylli ki dei kiba pule. Ki bym pule kim don jingkylli. Kata ka dei ka jingshisha. Lada kim don kiba kylli, ka mut ba utei hi u nongïalam um tip ei ei, um ju hikai, ta ka daw kine ki nongbud ruh ki dei ki bym tip ei ei, ta ka daw aram ka jindagi. Ym don nongkylli jingkylli. Nga shu sngewnguh ïa bun ki bangeit haba ki wan sha ngi, ki wan ban kylli shibun ki jingkylli. Te ai nguh ïa U Blei. U Blei u ai ka jingstad ban jubab ïa kawei pa kawei ka jingkylli. Don ki bangeit ki ong, "Pastor, ngi tynjuh te ïa phi. Kumno yn shu bud ïa u nongïalam matlah?" Te dei hangta, pule bha ïa ka ktien jong U Blei, tynjuh ïa ki nongïalam. Namar kane ka dei ka syiem, ka wan ban tynjuh ïa u syiem. Ngi nud ne ban tynjuh ïa U Blei? U Blei ong, "Tynjuh ïa nga. Test me." Bad u ong, tang ha kawei ka bynta pat ban tynjuh, u ong, ha ki jingai. U khlem ong ban tynjuh ïa nga ha kiwei kiwei bynta, u ong, te tynjuh ïa nga, la ngan plie ne em ïa ka jingkhang jong ka bneng, ngan theh buk ïa ka jingkyrkhu halor jong phi. Tang kata kawei ngi hap ban tynjuh ïa U Blei. Dei U Blei ba tynjuh ïa ngi, ngim lah ban tynjuh ïa U Blei. Hynrei tang ha kane kawei ka bynta, kane ka wan, ym dei ka kti thylli, ka wan da ka jingdap, ka wan da ka jingshlei, ka wan ban kit sngewthuh da ki ut jong ka, da ka ksiar, da ki mawlynnai. Shi katdei, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad ka wan ban tynjuh ïa u syiem Solomon. Bad haba ka la wan ban tynjuh, u syiem u ai lut ka jubab baroh. Bad ka da sngew hun jrut kata ka dohnud. Ka dang mutdur beit ba u syiem um lah ban jubab. Nga ngeit ka wanrah ïa ki jingkylli kiba eh ba eh. Phi kynmaw ne em, la don katu ka briew, namar u khun jong ka u la ïap noh, hynrei ka wan ban kam, ka ong, "Une u dei u khun jong nga." Tang ta ki knieh khun. Kawei ka ong ka dei jong nga, kawei ong dei jong nga, hynrei la wanrah hakhmat u syiem Solomon. Bad dei hangta u syiem Solomon u ong ban tip ba uno dei u jong uno. To ngan pynïap noh ine i khyllung, kat namar shiteng, nai nai phai shiteng, shiteng. Kata ka trai kmie ka ong, "Em, Syiem Solomon, wat leh kumta." Kata ka bym dei trai ka ong, "Ot, ai mar shiteng." Te hangta ba u Solomon u tip, pha dei ka kmie kaba shisha. Pha pham dei. Kata kaba ong, "Syiem Kynrad, wat leh ïa kata." O, u syiem ong, "Kata ngan dei ka kmie." Pha ba ong kumno, mar shiteng, pha dei ka nongshukor. Kata ka dei ka jingstad jong u Solomon. Bad haba la tynjuh ïa u Solomon, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba u la ai jubab haduh ban da hun jrut ka dohnud jong kane ka syiem. Ka la ïohi ïa ka jingstad u Solomon baroh, bad ïa ka ïing kaba u la lah tei, bad ïa ki jingbam ka miej jong u, bad kita kiba shong shakri jong u, bad kita kiba ïeng ki myntri jong u, bad ki jaiñkup jaiñsem jong ki, bad ki rangbah khuri jong u, bad kita ki lynti jong u kaba u leit kiew sha ka ïing U Trai, kam shym tip briew ei ei shuh. Haba ka la ïohi ïa ki nongtrei, haba ka la ïohi ïa ki jingtei, haba ka la ïohi ïa ki, la shlum, ka la sngewrem. Namar ha por ba ka leit shatei ka la sngew wei wei lei ka riewspah. Ynda ka la poi hangta ka i tang kita ki jingdih te, kita ki klat jong kita ki shakri jong u syiem, ka dei ka ksiar, ki rupa, ki dei ta ki jingriam ka jong ki ruh, kita ki nongtrei te ki riam. Ka la khein ïa ani. So kane ka jingsiang, so kane ka ïing ka sem. Ka la shu ang lyngngoh, ka khlem mutdur. Ba ka Baibl ka ïathuh hangne ba ka la ong ha u syiem, ka long ka jingbna kaba shisha kaba nga la ïohsngew ha ka ri jong nga shaphang ka jingleh jong me bad shaphang ka jingstad jong me. Hynrei ngam shym la ngeit ïa kita ki ktien haduh ba nga la wan, bad ba ki khmat jong nga ki la ïohi ïa ka. Te ha khmih shiteng ruh ym shym la ïathuh ha nga ïa ka jingstad bad ka jingman bha jong me. Ki palat ïa ka nam kaba nga la ïoh bna. Ka ong ba haba ka wan ban ïakynduh u Solomon, ka ong, ani te katu ka nongïathuh ïa nga khlem ïathuh lut ra pleng. Tang shiteng ruh nga khlem pat ïohsngew. Kata ka jingïathuh jong ki lehse ka dei tang 10 lane tang 100. Ong de, ta te hangta ka bha ba nga wan ban ïakynduh hi ïa me ban ïohi. Kane ka long ka jingshisha. Haba ngi leit sha u syiem, ym dei sha u syiem Solomon ngi leit, leit sha u syiem ki syiem bad u trai ki trai. Kum ka syiem Sheba ngi leit. Bad nga ngeit haba ngi kylli jingkylli na u, ka ktien ka jong U Blei ka batai lut ïa kata. Amen. Hangne ka don ka jingstad. Hangne ka don ka jingpyntip. Hangne ka don ka jingpynsleh. Bad dei hangta ka syiem Sheba haba ka mih nangta ka la mih da kaba kmen. Bad hangne ka sngi nga kwah ban kren shaphang ka jingkmen. Ka jingkmen haba ngi leit ban ïakynduh ïa u syiem. Amen. Te dei hangta haba ngi leit ban ïakynduh ïa u syiem, kynmaw ïa kane kawei, haba ngi ïakynduh ïa u syiem ki syiem, u trai ki trai, lehse mynta lada ka dei ha kaba kynja doh em, ngi dang tip ïa u lehse tang kumba ym pat poi tang 50% ruh. Ngi leit ban ïakynduh ïa u. Kane kaba ngi i mynta, nga ju ong kata ka dei beit tang ka jingmad mluh, kaba ngi shu mad mluh, ngim pat bam ïa ka jintah full. La mad, la bang. Shu mad mluh. Lehse ym pat dei 50%, lehse tang 10% ruh kaba ngi tip shaphang U Trai. Te ka dei bun ki briew kiba ym pat tip U Trai lei, u Jisu ïa uta, phi. Jisu ïa uta. Da ki la ithuh ïa U Trai, nga ngeit ka syiem Sheba ba ka leit nyngkong te ka shu leit. Hynrei ba ka la i u Solomon la long. Oh. Ka dur jong ka. Lehse ka la kylla dur. Namar ba ka la ïohi ïa u syiem bad ïa ki jingdon jingem ka jong u ha kata ka ïing syiem ka jong u. Ka da lyngngoh. Bad dei kata em lada ngi kynduh sha U Trai em, ka jingim jong ngi shu long ïa. Ki leh pastor namar u shu duwai beit. Ne shu rwai beit, ïasyllok beit, shu pura ktien jong U Blei. Te dei hangta haba ngi kynduh ïa u syiem, ngi kynduh ïa u syiem, ngi ïoh ïa ka jingstad jong u syiem. Amen. Te dei hangta haba ngi don kano kano ka jingkylli, haba ngi leit ban ïakynduh, ngi don kano kano ka jingeh, ngi don kano kano, U Trai u pynsngewthuh ïa ngi ngi dei kiei. Te ka daw haba ngi ïakynduh ïa u syiem ngi sngewthuh ïa lade ngi dei kiei. Te daw ngi sngewthuh ïa lade ba ngi dei ki briew kiba la pynsleh da u syiem. Amen. Ong nga dei ba la pynsleh. Bun sien ki ong, oh, nga te ba pop. Te ka daw bun shu tieng. Ngim tip ïa lade ba ngi dei kiba la pynsleh. Amen. Haba ngi kynduh ïa u syiem u pynsleh ïa ngi. Te daw u David u ong, ka khuri jong nga ka shlei. Amen. Ka mut ka jingim ka jong ngi ka dei kaba shlei da ka jingkmen, da ka jingsuk, kaba shlei da ka jingpynsleh ka jong U Trai. Te da haba ngi ïakynduh ïa u syiem, haba ngi ïakynduh, u pyntip ïa ngi ba ngi dei kiba la sleh ka jong u. Hynrei bun ki Khristan mynta em, ki tieng. Ka Baibl ka ïathuh ba u Paul, hooid, u ong ba ngan leit beit ban ïakynduh ïa u Caesar, ïa u Kaisar. Ngan leit sha Rom. Bad u leit, ym dei kum uta uba laitluid, u leit kum u mraw, kum u koidi. Bad ha kata ka jingïaid lynti ka jong u, ka la jia ba ka la wan kata ka eriong, ba la shoh ïa kata ka eriong, ka la ngiat kata ka lyer sha maw tyngkhuh phum, pra ka lieng. La dep pra ka lieng ki somehow ki sha sdien ha kata ka lyntang jong kata ka lieng ka bai ïoh. Ïa kumno kumno ha ka jingdum jong ka miet, ha ka jingslap, ha ka jingkhriat. Tang ba u Paul la dep ïathuh lypa, U Blei u la pyntip, ym don ba ïap ruh mynta ka miet. Tang ba ka long mynta, phi sngewbha hap ïa bam jingbam shuwa, ym dei ban shah jingit, ïa bam shuwa, da la bam khnang phin ïa khlaiñ ban ïa jngi shibit. Sa pra ka lieng, eh? Tang ba ym don ba ïap. Ka jia sha thik kumta. Ki la bam, ki la ïa kdang, ki la ïoh bor, tyngkhuh pum, kata ka lieng ha mawsiang pra pum. Hadien ta ki ïa jngi, ïa jngi, ïa jngi. Ki la ïa poi la ka poi sha kata ka dewlynnong ba kyrteng ka Melita. Bad ynda la poi hangta, hani kita ki trai shnong ki la sngewsynei namar ba ki la khriat that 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 that. Sa ka jingpyjah namar ka jingslap ki la jhieh lut hangta. Ïathuh ka ktien jong U Blei, Kam ki Apostol lynnong ba 28, dkhot mynnyngkong ter ter ka ïathuh ïa ngi. Ba ynda hangta ki la poi, la pynsaid ïa ki, la pynmeh ding ïa ki, ki la leh bha kita ki briew jong kata ka shnong. Ki la pynmeh ïa ka ding, ba u Paul u ong, shu ïahap lang, to to leit kit dieng lang ma nga ruh. Paul i kit dieng, shi kit kata ka dieng, u la kit, oh, u thang pynmeh. Oh, mas meh dieng u mih u seng nangta, wah, hangne kulaiñ, oh, de, oh, de. At ka bseiñ, oh, shi, shi. Oh, kynther ïa te bseiñ, ha dieng ingkhong shiphang. Ta ki trai shnong, ki ong, tu bseiñ, te u dei jait bseiñ u bama. Ine la leit sa shiphang. Hooid, u la lait na ka jingïap jong ka duriaw. Hynrei ka kput te ka khlem pyllait ïa u. Ka kput ka beh ïa u. Haduh mynta u bseiñ u da puh ïa u ba un ïap noh. Une u la dei u dakaid na ki dakaid trai, ki ong. U Paul ba hangta la puh bseiñ. Thaw bseiñ, kynther la ingkhong i bseiñ. Kine ki briew ki la shu peit beit. Lano ine in siep noh, in at noh, lano in kyllon noh khram. Ki peit shi peit, ki peit shi peit, la soh khrai sa ki khmat. Khlem lei lei. Khlem lei lei. Te hangta ki ong, la peit ïa ka por te la dei ban ïap te. Ym ïap kano kano ruh. Hadien ta ki wan ban ong, une te ym dei u dakaid. Une te la dei u Blei. Na u dakaid ka la Blei te phi. Namar balei? Ba u don ka jingpynsleh. Puh bseiñ ym lei lei. Te da bseiñ dei ban leh kumno? Te da ka ktien jong U Blei ka ong, ngin rah ïa ki bseiñ. Ka ktien jong U Blei ong, kine ki dak kin bud ha te kiba ngeit. Ong ka ktien jong U Blei, Markos lynnong ba 16 dkhot 17. Ha kine ki dak kin bud ïa kiba ngeit. Ba ha kyrteng ka jong nga kin ïa beh ïa ki ksuid. Phohsniew ïa i to ka ksuid. No, wat pha ksuid, kyrteng Jisu phet. Ne i to ba la ïap mano mano mano. Phet! Beh ïa ka ksuid. Ne u sheptieng. Nang ïa thiah ïa dam ji. Beh ïa ka ksuid. Kaba ar, rah ïa ki bseiñ. Kren ïa ki thylliej kiba thymmai. Phi dih kiba pynïap. Kata kaba pynïap kan ym lah pynsniew ïa phi. Bad phi buh kti, kiba pang kin ïoh khiah. Ka ktien jong U Blei ka ong namar ka jingpynsleh. Phi don ka bor ha ka kti ka jong phi. La dait bseiñ. Ei! Lada ym don ding kynthaw, te ma don kyrdem syndon. Ma ka ktien jong U Blei ka namar ka jingpynsleh phin ïoh ïa ki bseiñ kin ïeng la tham. Kita kiba don jingpynsleh te ki phet. Hynrei kita kiba don jingpynsleh, u David u don jingpynsleh. Wan u sing, ai, u sing kawang dim. Pdeng kyllon sing. Rkhie u David. Sing, ni Kynrad map ïa nga. U Soitan un babe lada u ktah ïa kiba la pynsleh. Amen. Te da ngi kiba ngeit, ha, man la ka sngi. Rkhie beit. Ngi kmen beit da ka jingkmen ka jong U Trai. Namar ngi tip ba ngi dei kiba la pynsleh. Amen. Jingeh don. Rkhie tu jingeh. Ha kyrteng Jisu. Ngi don ïa U Trai uba stad, ka syiem Sheba ka ïakynduh ïa u Solomon, ka ïoh ïa ka jingstad. Te dei ta namar ba ka jingpynsleh ka don, ka ïoh ïa ka jingstad. Amen. Te da ai ba ngi Khristan, ai ngi ba ngeit ngin long kiba stad. Soitan u ong ïa ngi, khuslai noh ma, ong khuslai ma me aiñ me. Soitan ong phi sngewsih ïa kat kane ka jingjia. Sngewsih ma me aiñ me. Ong phim sngew sheptieng, ong sheptieng ma me aiñ me. Namar balei? I've got a future. Amen. Nga don ka lawei bad ka jingkyrmen. Me aiñ me, lawei jong me shano? Tu te. Lawei jong nga. Lawei jong nga. Ha, ka lawei jong me kaei? Ni kynmaw, Blei la buh lypa ïa nga ka pung ka ding. Ah! Te dei ta ka ban ong ïa me, u Soitan u tip ïa ka lawei ka jong u namar ka dei ka pung ka ding. Ban pynkyrdit ïa u. Ka Baibl ka ong, Jingpynpaw 20:10 ka ong, ba la bret noh ïa u Soitan uba shukor. Hynrei la pynap la ka ruh, uba shukor. Ban bret ïa u, ïa u mrad khlaw. Bad ïa no, ïa u nongïathuhlypa lamler ha ka pung ka ding. Da u kyndok. Bad un pynkyrdit ïa ki miet la bad sngi, ong ka ktien ka jong U Blei, na ki bymjukut sha bymjukut. Oh, kata ka dei kaei? Ka future jong no? Jong u Soitan. Te da u Soitan u ong ïa phi, phim don future, phim don. Dei ma me Soitan bym don future, nga te don. Te ka daw nga te walking in the light. Ha jingshai beit, ym ha jingdum. Ba lada ud kan long shisha. Kan long shisha. Te ka daw U Trai em u da sheptieng bha ïa ki khun Israel. U ong, peit mo, mynta em nga la kular ïa phi ba phin leit sha ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap, sha ka ri Kanaan. Tangba tang kawei nga tieng bha ïa phi, lada phi poi shatu em lashai. Ïoh ba phi la riewspah, ïoh phi ong, oh, ka dei ka kti jong nga, ka dei ka jingtrei jong nga, ka dei ka jingstad ka jong nga, ka dei ka jingleh jong nga ba nga riewspah. Blei u ong, kynmaw mo, dei ma nga ba ai bor ïa phi phin ïoh spah. Te ka daw wat nym sngew tough. Don ki briew ba ong, me dom trei shitom ïa nga te me. Shano me leit long? Don ba kren kop kumta. Lada ym khie step ïa nga, lym trei ïa nga, ym peit miet ïa nga, te shano leit long? Blei ong, kumno phi ong? Dei ka kti ka jong nga kaba ai bor ïa phi phin ïoh ïa ka spah. Ym dei ka jingtrei ka jong phi. Amen. Oh, ka ktien ka jong U Blei ka pyntip ïa ngi, ka Syiem Sheba kam tip. Hynrei ba ka leit ha u Solomon ka tip. Dei hangta ba ngi rung, ba ngi pule ka ktien ka jong U Blei ngi tip. Wah, pleng, ka ksiar ka rupa ka dei ka jong U Trai. Ka bneng ka dei ka khet ka jaka shong jong u. Ka khyndew jaka ïoh ka jaka jong u. Wah, pleng, nga tip ba ka dei ka jong u Kpa jong nga. Ka dei jong u Syiem, ka Syiem U Trai jong nga. Pule, haleluya. Te ka daw ngim ju khuslai. Te dei hangta, kwah ban ong ïa phi, haba ngi don ïa U Trai em, da la poi ïa kaba kut ruh ban hap na shariat, ngin ym hap. Namar un phah ïa ki angel. Un phah, un sumar ïa kata ka lynti ka jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngin ym jynthut ki kjat ha u maw, ngin ym jynthut, ngin ym jynthut. Namar U Blei un phah ïa ki angel. Kumta da ka jingsngewshlur ba nga ong ïa phi, wat sheptieng, u briew un leh aïu ïa phi. Ong ka ktien jong U Blei. Te ka daw kiba ngeit ki dei kiba kmen na kiba kmen tam. Man la ka sngi mar ngi tip kaei kaei kaba saja ka dei beit kaba best na bynta kiba ngeit. Amen. Don ki briew teng teng jia kaba jingjia kaba sniew ki ong, ki kylli ki, balei Trai, balei ka jia kumne? Shah beh ïing ne, shah beh kam ne, shah beh jingtrei ne, no problem. U Trai u ong ngan ai ba kham bha ïa phi. Amen. Kiba trei kam sorkar phi la ju i ki ju hiar kyrdan. Ne ba shu leit skul, ba la shong class 1 leit shong nursery noh. Ha, phi la ju i kata. Kam jia kum kata. Te lada dei ha kaba kynja mynsiem kumno kan long da khongpong. Em. Te da U Trai u ong ngan pynlong ïa phi ka khlieh ym ka tdong. Ngan pynlong ïa phi kaei? Ka khlieh ym ka tdong. Ngan ym pynlong ïa phi ka tdong da lei lei ruh. Ngan pynlong ïa phi ka khlieh. Ngan pynlong ïa phi u bahalor ym u baha. Lada ym tip re ta ka dkhot te long. Ha shi mutdur beit nga te. Ym long ei. Nga baduk. Nga baduk. Lada phi duk, phi lah ban ïakynduh ïa u Syiem. Te baduk lah ban ïakynduh ïa u Syiem? Ym lah. Te dei ta kwah ban ong ïa phi, lada phi leit sha u Syiem, em, phim lah ban leit kum ki baduk. Namar U Trai, na ka jinglong duk u la map te ïa ngi, u la pynlong ïa ki syiem ba kin lyngdoh. Te lada ngi dang sah sah ha ka jinglong duk, U Trai kynjoh, la ai phin treh pdiang, khie leit noh shatai lah biang ngi. Te dei ta ba ngi wan sha U Trai ngim lah ban ai 10 tyngka. Ngam ong ïa kiba dang sdang kan. Ïa nga ka u Syiem ai 10 tyngka. Me don 100 tyngka dih skret noh. 50 tyngka. Skret bynnud noh ïa nga bynnud. Ïa. Trei kansar. Da trei kansar pan doktor pat leh kumno. Nud pan dor doktor. Shu Blei pat ai 10 tyngka. Blei khlem demand, hynrei haba demand hap ai. Nga sngew Blei hap demand, ai me me em tu. Hynrei Blei jong ngi ym dei ba demand, u peit ïa ka dohnud jong ngi. Te dei ta kwah ban ong ïa phi. Lada ngi leit sha u Syiem, ngim ju leit da ka kti thylli, ka Syiem Sheba ka rah. Full. Te dei ta nga sngewtynnat ban U Trai pynkynmaw ïa nga hangne. Lada ngi leit sha u Syiem, kynmaw ki riewstad na ri mihngi. Haba ki leit ban ïakynduh ïa u Jisu, ki leit kti thylli. Hynrei kine, haba ki leit ïakynduh ïa u Jisu, ki tip ba u dei u Syiem. Kim shym la leit kti thylli. Ki da rah ïa ka ksiar, ïa ka mir, ka jingïohi. Namar u dei u Syiem. Kynmaw ba U Trai jong ngi u dei u Syiem. Te da ngim lah ban leit kti thylli, u ban ong nga duk. Kynmaw ngi ki dei kiba duk ba la pynriewspah. Ta ka daw haba ngi riewspah ngim ju leh duk. Amen. Te da ngi kmen. Lada ngi duk ma kane mynta dang sdang. Ba nga la ïohi kata da ka jingshakri, nga la ïohi kiba duk katno katno ruh haba ki la aiti lut ha U Trai, U Trai u kyntiew tak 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 tak, ka don promotion beit. Ka don ka promotion. Lada ki briew ki duk sah em hap kylli jingkylli u briew. Ne duk sah beit, ka mut don kaei kaei re em, ba U Blei um shaniah re ne u briew. Nga sngewthuh lade nga ruh ym shah ba duk. Nga tip kumno te U Blei u leh ïa ki kam ba kumno u pynroi. Nga tip te ïa kata. Namar nga la i ba U Blei un ym ïeh noh noh ïa u bahok jong u, ong ka ktien ka jong U Blei. Phi leh pop, phi leh arsap, te U Trai u ong kane ka arsap. Namar U Jisu um dei ba ak. Ngi hap khong ïa u. Ngi hap long kumba u u long. Uba shisha. Ka ktien jong U Blei ka ong u long ba ïaineh bad uba shisha te. Um dei ba shu ak. Haleluya. Dei nta kum kiba ngeit kynmaw kane, ngi dei kiba kmen. Ngim donkam ban khuslai. Ka ktien jong U Blei ka ong, ka ïathuh ha kitab Nehemiah katu 8:10 ka ong ba katba u Ezra u la plie kata ka kitab ka jong U Blei em, ha khmat jong paidbah. Oh, ki ïa kmen kita ki paidbah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïa kaei kaba U Blei u kren ha ki, bad haba ki la ïohsngew ïa ka ktien la pyndap ïa ki da ka jingkmen. Haleluya. Te hynta ki ong ba ka jingkmen ka jong U Trai ka long ka bor ïa nga. Te da haba ngi sngap ïa ka ktien jong U Blei, haba ngi shahshkor ïa ka ktien jong U Blei, haba ngi tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi dei ki briew kiba kmen tam, ki bym tip te ki jynjar sat. Te dei hangta nga kynmaw u Jeremiah ruh u ong ïa kane ka ktien. La shem ïa ki ktien jong me bad nga la bam ïa ki. Te ki ktien jong me ki la long ha nga ka jingkmen bad ka jingshad kmen ka dohnud jong nga. Namar la khot ïa nga da ka kyrteng jong me, A Trai U Blei ki paid. Haleluya. U Jeremiah u ong, haba nga la ïohsngew ïa ka ktien jong me, nga la bam ïa ka ktien ka jong me, nga la pdiang ïa ka ktien ka jong me. Oh. Bad haba nga la pdiang ïa ka ktien ka jong me, nga la long uba kmen. Bad ym tang uba kmen, hynrei uba shad kmen. Yay! Namar ym tang kata, hynrei ba la khot ïa nga da ka kyrteng ka jong me. Amen. Haleluya. Te dei hangta haba ngi tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi tip ngi dei kiei. Te ka daw ka syiem Sheba ka leit sha u syiem, ka kylli ba u ïathuh lut ïa kaei kaba ka kylli. Te dei hangta haba ngi leit sha U Trai, haba ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei, ngi don ïa kano kano ka jingkylli, lane ngi don kano kano ka doubt, haba ngi rung ha ka ktien ka jong U Blei, ngi sngewthuh ïa lade ngi dei kiei. Balei ngi dei kiba la sleh? Balei ngi dei kiba la isynei? Balei ngi dei kiba la ai ei da U Blei? Balei ngi dei kita kein ki khun ki jong U Blei? Balei ngi dei kita kiba la ïoh jingpynim? Balei ngi la ïoh ïa kata ka jingmap? Ani! Balei ngi dei kita kiba don ïa ka jingkular? Balei ngi dei kiba ïoh ïa ka bneng? Balei ngi dei ki nongjop? Wow, balei u Soitan u tieng ïa ngi? Haleluya. Balei ki jingeh ki tieng ïa ngi haba ngi tip ïa ka ktien ka jong U Blei? Te dei hangta ym don ei ruh em kaba ym lah lada ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Te dei hangta ka dei ïa ngi haba ngi leit sha u syiem. Deuteronomy 29:29. Ka ong, kita kiei kiei kiba rieh ki dei ki jong U Trai ba U Blei jong ngi, hynrei kita kiei kiei ruh ïa kiba la pynpaw ki dei ki jong ngi bad ki khun jong ngi ha la karta. To ngin leh ïa ka ktien kane ka hukum baroh. Kiei kiei kiba la buhrieh ka dei ki jong U Trai, bad kiei kiei kiba la pynpaw ka dei ïa ngi. Kaba la buhrieh ka jong U Blei te. Ïa kaba ngim sngewthuh ngi leit sha U Blei, ngi kylli, "Eh Blei, kane ba buhrieh ma me ka mut kumno kane?" Te U Blei u ong, "Eh, kata te dei kumta kumta kein." Te kaba dei ma kane ka jong U Blei kaba rieh ruh haba ngi kylli u pynpaw noh. Te daw kan ym don kiei kiei kiba rieh na khmat jong U Trai. Haba ngi kylli u ai jingshai ïa ngi. Amen. Bad dei hangta la pynpaw ïa kata ha ngi. Ka dei ïa ngi bad ïa ki khun ki jong ngi ha la karta kein. Amen. Te kam don kiei kiei kaba U Blei u buhrieh. Kam don kiei kiei ïa kaba la buhrieh, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi leit hi sha U Trai, lada ngi hi ngi kylli na u, kumba ka syiem Sheba ka leit bad ka la kylli, kam don kaei kaei ruh kaba la buhrieh. Dei hangta ka Proverb 25 ka dkhot kaba 2 ka ong, ka long ka burom U Blei ban buhrieh ïa kaei kaei, hynrei ka burom ki syiem ban ïit bha ïa ka kam. Ka long ka burom ka jong U Blei ban leh aïu? Ban buhrieh. Ka syiem Sheba kam pat ithuh, la buhrieh ïa kata namar balei? Khlem pat don ba ïathuh ïa ka wat tang shiteng jong u ruh. Hynrei ynda haba ka la ïakynduh hi da lade, ka da sngewthuh lut, ka da ïohi lut ïa kaei kaba u long, ïa kaei kaba u don, ïa kaei kaba u leh. Hynrei mynshuwa ka dei tang kaba la shu ïohsngew da ka jingïathuh kiwei. Ai ba ma ngi ruh, ym dei tang ban shu hun noh ba la ïathuh khana kiwei ïa ngi. Hynrei ngin leit hi da lade sha u syiem. Amen. Ngin leit hi da lade. Leit hi da lade, pule hi da lade. Don ki briew kiba ong ba ki pule bha ïa ka ktien jong U Blei. Don ba ïathuh ïa nga mynta ka sngi, "Ni pastor phi, naduh ba nga la ïoh ïa U Trai nga sdang ban pule bha ïa ka ktien jong U Blei, nga ïaroh ïa U Trai." Tang balei pat? Ni don kiba ong te phi pastor na, peit li me pule than to ktien U Blei shibit ïoh bieit. Ha? Ong kumno? Na me pule than ktien jong U Blei ïoh bieit na. Ong uta kein ba bieit, bieit lei ma phi. Don te phi ba ong na pule than ktien jong U Blei ïoh bieit na. Ïoh kulmar na. Wei uta u bieit ba pule ktien jong U Blei. Ong uno uta ba pule ktien jong U Blei ba la bieit. Ong pynpaw pyni ne. Ai evidence. Proof. Hynrei ba pule ktien jong U Blei tu nang stad kein kumno un bieit. Ka dei ka jingbieit uta bym ju pule kein. U i kumba la bieit ne ba pule. Hynrei dei lade u bieit. Ki briew jong pyrthei ki sngewstad ha ïa lade. Tang kim tip ki dei kiba bieit. Ïaroh ïa U Trai, ngi ngim dei ki bieit, ngi dei ki stad. Namar ngi tip ïa kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. Amen. Lada ym dei ba ngi shu leh bieit ba ngi kmen. Ktien jong U Blei ka ong, uta ba leh kmen to un leh keiñ ha U Trai. 1 Korinth, lynnong ba nyngkong dkhot ba 30, 31 ka ong ba kita kiba leh kmen to kin leh kmen ha U Trai. Ka shithi ba nyngkong Thessaloni ba 5 dkhot ba 16. Ka ong kumno? To ngin leh kmen ha U Trai. Duwai khlem da pud, dkhot ba 18 ka ong, ha kiei kiei baroh to ai ka jingnguh namar kane ka long ka mon ka jong U Blei ha U Khrist Jisu sha phi. Ka ktien jong U Blei ka ong, Philippi lynnong ba 4 dkhot ba 4 ka ong, to ngin kmen noh ha U Trai la ka sngi, te nga ong pat to ïa kmen. To ai ba ka jingïaishah jong phi kan paw ha ki briew baroh, U Trai u la jan. Wat khuslai kiei kiei ruh, hynrei kiei kiei baroh, ha ka jingduwai, jingkyrpad, jingainguh, to phin pyntip ïa ka jingpan ka jong phi sha U Blei. Te ka jingsuk ka jong U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai ïa ka mynsiem jong phi bad ïa ka jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. Amen. Te dei nangta phi don kaei ka dohnud, wat ju set. Ïathuh sha U Trai. Ïathuh beit. Trai, nga don kane te jingeh. Trai, kum kano? Oh, peit. Phin ïa kynmaw ïa u Bartimaeus. U dei u matlah, u shong to. Oh, Jisu, Khun David, isynei ïa nga, isynei ïa nga. U la ïohsngew te Jisu. Wei, uta ba khot ïa ka. Wei, utu matlah. Jisu, em, khot, khot ïa u shane. Da la khot matlah tu, hooid, ka ktien Blei ka ïathuh, u la loit noh ka jaiñ jong u, leit sha u Jisu. Te u Jisu u la ïohsngew te ba ong, isynei ïa nga. U peit ne ruh matlah te. Te u Jisu u kylli, me kwah aiu? La dei ban ong em tu, ni phi pat shu kylli ïa nga tip kwah aiu. Phin ïa nga matlah kumne. La dei ban ong kumta em? Ni phi Jisu shu kylli ma leh ong kumta. Ni shu kylli ni ïa nga ba matlah shu kylli, kylli beiñ kumne. Em, khlem ong kumta. U ong beit, ba ngan ïoh imat. Hangta hangta beit noh hi. Dei na kwah noh phi don kaei kaei jingim ïathuh U Trai. Ma U Trai em u tip ïa ka jingeh jong ngi, u i ngi matlah, u i ngi dkoh, u i ngi pang ha kata ka jinglong mynsiem ka jong ngi, u i ngi shah ban beiñ, u i ngi la ap la slem, hynrei ïathuh. Trai, ka long kumta kumta Trai. Ka long kumta Trai. Trai, si, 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 to, ym leh ta. La khiah, la jem, la best. Ym dei ban set ha lade. Bun ki briew ki set, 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 ïa lade. Hala sem, nga ïohi ki briew kiba set, kiba ma, ki briew very dangerous, ki briew kubum set biang. Te kylli em. Balei phi long ne? Em, balei? Halas, shu dien phasi beit. La, balei jia aiu, shet samla, ym tip. Ym tip hi ruh jia aiu. Hynrei ba shu set. Te ka daw ju set. Ïathuh ha U Trai. Amen. Wat ju ïathuh ha ki briew ba sah lorni pat. Ïathuh ha ki briew kiba, khamtam ki briew pyrthei em. Oh, ki shakri U Blei ïathuh. Hynrei kita ki bym pat ju duwai, kita ki bym ju, ïoh ki ai idea, wrong idea phi te la kut tad. Te dei ta don kaei kaei ïakren, ïathuh sha U Blei. Ba ngi tip, ba ngi ïathuh sha U Blei, ngi dei ki briew kiba kmen tam ha ka jingim ka jong ngi. Trai pynkynmaw ïa nga sa kawei ka dkhot ha kane ka por. Ngin pule na u Isaïah 35, ka dkhot ba nyngkong ter ter ka ong, ka ri khlaw bad ka ri ka jaka kynjah kin sngewbha. Ka ri shyiap ruh kan shad kmen bad kan phuh kum u tiew kulap. Kan phuh kyrhai bad kan shad kmen da ka jingkmen ka jingrwai keiñ. Isaïah 35. Ïa ka burom u Lebanon yn ai ha ka, ïa ka jingbha tam u Karmel bad ïa ka Sharon. Kin ïohi ïa ka burom U Trai, ïa ka jingbha tam U Blei jong ngi. Ka mut lada ka jingim ka jong ngi sngew ïaid ri khlaw ne ïaid ka ri kynjah, ka ri shyiap bym don ei, hynrei ngin kmen. Namar ba balei? Namar ba ngin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Amen. Lada ïohi ka burom ka jong U Blei, ka dkhot kaba khatduh hangne ka ong ba, ka dkhot ba 10 ka ong, te kiba la siewspah jong U Trai kin wan phai bad kin wan lem bad ki jingrwai sha Seion. Ka jingkmen bymjukut kan long halor ka khlieh jong ki. Kin ïoh ïa ka jingsngewbha bad ka jingkmen, ka jingsngewsih ruh, ka jingud kan phet noh. Amen. Te dei hangta ba ngi shakri U Trai, ngi dei ki briew kiba kmen bha. Ngi ïam dei ba sngewsih. Hooid, ha kaba nyngkong eh ngi ïam namar ba ngi sngewsih namar ngi pop. Kata ka dei ka jingshisha. Mar khyllung hi, mar syn kha, mar syn mih na kpoh kmie, khyllung dei ban ïam. Ka long kumjuh ruh u briew, mar syn kylla ka mut, U la mih na ka kpoh jong kane ka pyrthei. U la mih na ka jinglong pyrthei. U la mih noh na kane kiei kiei jong kane ka doh jong kane ka pyrthei. U mih mar shu mih namar u ïashem U Trai. U ïam, u ïam. Kata dei ka jingïam. Da la dep ïam nangta pat, namar u la ïoh ïa U Trai, u kmen pat kein. Amen. Te da u rwai ïaroh ruh jaw ummat namar lei ba kmen, ym dei ba sngewsih. Da ïam, da duwai, da ïalap teng teng, ym dei ba sngewsih, hynrei dei ba kmen ba ïam. Ym dei shu ki ummat jong ka jingkthang, hynrei ki ummat jong ka jingkmen. Haleluya. Ma nga sngew ngi dei ban long kiba ïam bait ba phi ngi. Express. No, don kiba kham eh dohnud kata don hi. Tangba lada phi shu dei ban ïam khmat jong U Trai, ïam bait, wat ju ong en peit te press, ong kiba ïam bait. Dep shitom ma ong ïam bait, ïam bait. Ba ïeit U Trai. Haleluya. U la pynim te ïa ngi. Ani. U la ïeit ïa ngi, u la siewspah ïa ngi, ngi la dei ban ïap. Ngi la dei ban jot lang bad ka pop. U la pyllait ïa ngi na ka pop. Haleluya. Te kumno ngim kmen? U pynkhreh ïa ngi. Ka hima ka jong u ka long naduh nangne. Un ai ïa ngi ta ka hima ka jong u. Ka jaka kaba ngin ïuh ruh da ka ksiar, ki maw kordor maw lynai. Tangba kata em kam don jingmut shuh ha kata ka por. Balei phi tip? Namar une uba ha khmat jong ngi, U Jisu Khrist, u kham bhabriew kita kiei kiei baroh. Ngin ym kynmaw shuh. Dei hangta haba ka syiem Sheba haba ka leit kynduh ïa u Solomon. Kynmaw u Solomon u khun phah kti thylli ïa ka. U phah pat em, lada phi ñiew, ka long haduh ba kum ñiew shah u ai pat ha ka. Dei hangta haba ngi leit kynduh ïa u syiem pleng ngim ju wan phai kti thylli. Haba ngi kynduh ïa u syiem u phah ïa ngi ruh da ki jingkyrkhu ki jong u. Kiba bun shah. Amen. Amen. Ki riewstad ki wan. Ki wan ai sha U Jisu khlem ïathuh shuh jia ïa u. Nga ngeit kine ruh ki dei ki syiem na ri mihngi. Trai u kyrkhu ïa ki. Amen. Haleluya. Te dei hangta kwah ong ïa phi. Haba ngi don ïa u Syiem ki syiem, U Trai ki trai, ngi dei ki briew kiba kmen tam. Amen. Ngi dei kiba kmen tam. Te daw ngi kum kiba ngeit, te daw ngi kmen ba ngin wan sha jingïaseng. Lada khang dukan, khang dep stur dukan. Don te wi kong ri ong, "Pastor, leh kumno? Te nga kwah wan pynlong jingïaseng." Ong, "Kwah wan te khang." Te customer shu wan te ka por ong, "Ta stur phi kata." Dep stur investment mo, pastor, investment. Ong, "Investment. Khang te dukan dei investment. Kato lah pynlang lypa." Ba ka dei kata, em kwah ong ïa phi, em, wat ju khuslai ïa ki jingkyrkhu. Lada U Blei wanrah tang uwei customer, em, la biang dukan jong phi. Ha? Mynta shu dei retail tang kano long wholesaler. Awda. Te ka daw wat ju bynnud ïa U Blei. Wat ju bynnud ïa ka por, wat ju bynnud ïa ka pisa ruh. Namar U Blei u tynjuh ïa kaei, ïa ka pisa nyngkong. Khlem ong mane ïa U Blei bad ïa u Soitan. Ong ei, phi ïoh mane ïa U Blei ïa u pisa mo. Soitan lei ta shabar ka map. U Blei bad ka spah. Khlem ong Soitan. Te dei hangta. Lada ngi ïeit ïa u, ngi wan ha khmat jong u, ngim ju wan kti thylli. Te ka daw haba ngi leit sha u syiem. Don ki briew te ba ong ba, "Da leit ïa ïap briew kumto ruh, 10 tyngka phi." U te phim pok phi lade. Khamtam ïa U Blei te ngi leh kumta. Kat ïa U Blei. Nud ban leh kumta. Kata dei jingïeit kata. Kata kam dei jingïeit kata. Ka dei jingbymman sih. Dei hangta. Lada ngi ïeit, ngi ai lut. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ïeit, ngi ai lut, te ka daw ngi ai da ka kmen. Ym ju, nga shu ïathuh khana ïa phi em. Shuwa phi da, u da seng to da mih ko 500. Apu da mih. Ka bakla kam lum to. La thep lypa te shini shiliang. 5 tyngka. Ai, mih 500 te tei. Ong shu biang ïaroh ïa U Trai ba ïa i noh. Ali, la shu pang met, la shu pang met syiem te. Kumno bakla, kumno, kumno. Ni, kata dang ïaroh ïa U Trai te phi. Wow, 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 wow. Te dei hangta. Ynda la ïoh shai ka jingïeit jong U Trai pleng ni, katba don ai lut. Namar ba ïeit te. Ïa ka samla ba ïeit ruh dang ai te phi. Nangta te paralok jong nga ba ïeit, ba leh ka samla dei, bad dei ym don pisa, leh shim da ka ram ruh te, leh pynbam shaw. Ïa ka samla jong u. Te, ba ïeit. Ngi tang kwah ban ong ïa phi. Haba ngi ïeit ïa U Trai ngi leh beit da ka jingkmen. Namar ngi tip ngi dei kiei. U dei ma u, u ei. Te dei ta ka syiem Sheba haba ka leit sha u Solomon, ka la wan phai da ka jingkmen. Amen. Ngin long beit kiba kmen ha U Trai. Haleluya. Ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel ka jong u Markus lynnong 9, ka ong ba ha uta u bangeit baroh khoit ka long kaba lah. Ïoh don hapdeng jong phi ha kane ka sngi, ïoh phi ïaid lyngba shibun ki situation ha ka jingim ka jong phi. Ïoh phi don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ïoh ha ka jingim ka jong phi ki kiar da ki jingeh suda. Teng teng haba ngi peit da ki khmat ki jong ngi, ngi sngew kam lah. Hynrei kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka ai mynsiem ïa ngi, ka ong bad u briew kam long kaba lah. Hynrei bad U Blei baroh ka long kaba lah. Shakri ïa une U Blei da ka jingngeit. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ba khlem ka jingngeit ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Bad kynmaw ba ka dei kane ka jingngeit ka jong ngi ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba ngi lah ban ïohi ïa ki kam bah. Ba ngi sngewkyrmen ha kane ka ktien ka jong U Trai, ba ngi sngewskhem ïa kaei kaba kane ka ktien ka jong U Trai ka kren, haba ngi sngewskhem ha kane ka ktien, haba ngi ïohi ïa ki kam bah ha kane ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit ruh phin ïohi ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Namar balei? Phi ap kyrmen ha ka kyrteng ka jong U Trai. Namar ka ktien ka jong U Trai ka ong ba kita kiba ap kyrmen ha U Trai, U Trai um ju pynlehraiñ baroh. Nga ngeit un ym pynlehraiñ hi ruh ïa ka jingim ka jong phi. Nga ngeit U Trai un pynkylla ïa kiei kiei baroh ba phi ïaid lyngba. Hooid, kam long kaba ym lah ba phi peit. Hynrei kynmaw, une U Blei ba ngi shakri u long U Blei ba lah. Ba nga ngeit phin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ba nga ngeit ruh U Trai u nang pynroi ïa kata ka jingngeit ka jong phi. Ngin ïa leit ha kane ka por ngin duwai na bynta jong phi iwei pa iwei. Pa jong ngi ba ha bneng, long khuid ka kyrteng ka jong me, ngi wan ha khmat ka jong me Pa ha kane ka por, kyrteng Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Trai, ngi ainguh ko Trai Jisu na bynta kane ka ktien ka jong me ko Trai, kaba ai ka jingkyrmen ko Trai ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ko Trai. Khamtam eh ko Trai Jisu ba dei ko Trai bad kata ka jingngeit ko Trai Jisu. Ma me ong ko Trai, khlem ka jingngeit ko Trai ngin ym lah ban pynsngewbha ïa me ko Trai. Ba kata ka jingngeit ka jong me ko Trai dei kata ka jingsngewskhem ko Trai, kiwei ngi kyrmen ko Trai. Ka jingtynjuh ko Trai hei ba ngim pat ïohi ko Trai. Hooid ko Trai, kine ki khun ki jong me ko Trai ki don ko Trai Jisu ha kata ki jingeh ki jong ki ko Trai Jisu. Ïoh don hapdeng jong ki ko Trai ki ïaid lyngba ki jingjynjar ko Trai, ki ïaid lyngba ki jingshitom ko Trai. Hynrei kane ka ktien ka jong me ko Trai ka ai jingkyrmen ïa ngi ko Trai Jisu. Ma Trai, ngi sngewskhem ko Trai Jisu, kumba me la leh ko Trai ki kam bah ko Trai Jisu, haba ngi pule ko Trai kane ka ktien ka jong me, nga ngeit ruh ko Trai men leh ki kam bah ko Trai ha ka jingim ko Trai jong kine ki khun ki jong me ko Trai. Trai, ba ngi peit ko Trai da ki khmat ko Trai Jisu, Trai, ngi sngew kumba ym lah ko Trai. Hynrei ba ngi phai sha me ko Trai, baroh ka long kaba lah ko Trai. Me dei ma me ko Trai ban pynroi ko Trai kata ka jingngeit ka jong ki ko Trai Jisu. Wat la i jingngeit ka jong ki ruh ko Trai Jisu, Trai, i long ko Trai iba rit ko Trai, kata i symbai tyrso ko Trai Jisu. Haba me ong ko Trai Jisu na ka ktien ka jong me, haba ngi hukum ïa une u lum un kyrriah, un kyrriah ko Trai. Ba nga ngeit kine ki khun ki jong me ko Trai kin hukum ko Trai kata ki lum ko Trai Jisu kiba kah ko Trai ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Ba Trai kin kyrriah, ba nga ngeit kin kyrriah ko Trai ha ka kyrteng ka jong me ko Trai Jisu. Ba kin ym artatien ko Trai Jisu ha me ko Trai, hynrei kin shaniah beit ko Trai Jisu ha ka kyrteng ka jong me ko Trai Jisu. Nga ngeit ko Trai Jisu, men pyni ko Trai ka burom ka jong me ko Trai Jisu. Men leh ko Trai ki kam bah, men pynkhiah ko Trai ïa kine ki khun ki jong me ko Trai Jisu. Trai, ka ktien ka jong me ko Trai ka ong ko Trai, me long Blei bym ju kylla ko Trai. Me long uta u Blei u juh mynne, mynta bad shaduh bymjukut ko Trai. Nga ngeit ko Trai Jisu, men dang leh ko Trai Jisu, men dang pyni ko Trai ïa kata ka burom ka jong me ko Trai ha ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Bad Trai, ngi ngeit ha kane ka sngi ko Trai, haba ngi duwai ko Trai Jisu, Trai, kiba khmih ki kam bah ko Trai kin ïoh ïa ki kam bah, kiba khmih ka jingpynkhiah ko Trai kin ïoh ïa ki kam bah ko Trai Jisu, kin ïoh ïa kata ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai ha ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Bad Trai, ka ktien ka jong me ko Trai Jisu ka pynkynmaw, wat sheptieng tang shu ngeit. Bad Trai, ngin ngeit ko Trai tang ha ka kyrteng ka jong me ko Trai Jisu. Ngi pyndam ko Trai Jisu kine baroh ko Trai ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist ba long Nongpynim jong ngi. Amen. Ïa don hapdeng jong phi ha kane ka sngi, phi dang kwah shuh ïa ki jingduwai lane phi dang kwah ïa ki jingsyllok na ka ktien ka jong U Blei, phi lah ban phone ïa kine ki number ba phi ïohi ha ki screen ki jong phi, lane phi lah ban wan kynduh ïa ngi sha kane ka office jong ka Portnet kaba don hapoh Upper Nongthymmai, Nongkhriam. Te tad haduh ngin ïashem biang pat kawei ka sngi, U Blei ka jingsuk un long ryngkat lem bad phi baroh. Amen.